ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka mynsiem ba la khlad jong i Nita Kurkalang bad Julie Kurkalang. Duwai na ka bynta ka jingthmu jong Peter Sumei. Duwai ruh na ka bynta Wandalin Kharngi ba in ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta ka sngi kha jong Hazel Anisha Kurbah bad Tom Shylla. Duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Sinali Simli. Ka namba 334. 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh la ka dem ha duwan. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta ka jingai ei ka jingkyrkhu baroh. Bad kumjuh ruh ngin nang aiti ïa ka jingthmu jong ngi baroh ha kane ka Ïukharist bakhuid. Duwai na ka bynta ki khynnah baroh ba don hapdeng ki jingpynkhreh ki exam bapher bapher. Ngi duwai na ka bynta ka ri India, na ka bynta ka North East India, na ka bynta ka jylla Assam, bad kumjuh ruh ïa baroh ki Khristan ba kan don ka jinglaitluid niam bad baroh kin ïa burom markylliang. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sa ngeit por ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa, ngin nang ïohsngew U Trai u kloi ban map ïa ngi. U kloi ban pynlong ïa ngi kum ka ïor. Ka dohnud jong ngi kan kylla long kum ka ïor, kum ka sniew lambrot. Lada ngi kloi ban kylla kaba mut, lada ngi kloi ban aiti ïa lade sha ka bor jong ka jingisynei jong U Blei. Ha kane ka por, to ngin wanrah ïa ka jingtlot, ïa ka jingduna jong ngi, ba ngin kyrpad pynlong ïa ngi ruh kiba khuid naduh ka dohnud. Jisu ba ïeit, sait khuid ïa ngi da ka snam bad ka dor ka jong me, ba ngin long shisha ki khun kiba laitluid, kiba khuid ban mane laitluid ïa me. Nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah kathei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi, ba ka bor jong U Jisu kan nang hiar halor jong ngi lyngba kane ka kñia ka Kyriem Bakhuid. Ngi duwai na ka bynta ka ri India, na ka bynta ka North East India, na ka bynta ka Assam, na ka bynta ka jylla jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah baroh ba don hapdeng ki jingpynkhraw exam, bad kumjuh ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh. Ha ka jingisynei ba khlem kut jong me, to ïada ïa ka balang jong me, ko Trai ngi kyrpad, bad namar ba khlem ma me ka jinglong briew ban ïap kan sa kyllon. To ai ba ka jingsumar ba ïaineh jong me kan pynkhiah ïa ka na kata baroh kaba pynmynsaw, bad kan ïalam ïa ka sha kaba pynkhiah. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa. To sngap ïa ka ktien U Trai, phi ki nongsynshar ka Sodom. To shahshkor ïa ka jinghikai U Blei jong ngi, phi long nong Gomorrah. Khie leit ïa lade, khie pynkhuid ïa lade. Weng noh ïa ka jingsniew ki kam jong phi na ka khmat jong nga. Kieñ noh ban leh bymman, to hikai ban leh bha, to wad ïa ka hok, to weng ïa ka jingshah ban beiñ, to ïada ïa u khunswet, to ïasaid na ka bynta ki riew kynthei. Ale mynta, to ngin ïa pynine lang, U Trai u ong. La ki pap jong phi ki saw haiñ haiñ, kin sa lieh kum ka ïor. La ki saw kyrang, kin sa long kum u ñiuh langbrot. Lada phi long kiba kloi bad kiba kohnguh, phin sa ïoh bam ïa u soh jong ka khyndew. Hynrei lada phi pyneh bad phi leh haram, yn sa sait lut phon ïa phi da ka waitlam, na ka shyntur U Trai hi ka la kren. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 50, ka number 736. 736. Ngin rwai ka antiphon kaba ar, ki dkhot 16, 17, 21, 20 haduh 23. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba bit dohnud. U bymman pat U Blei u phai u ong, lei me spah, lei me bna hukum jong nga. Haba me isih ka aiñ jong nga, haba me bret shadien ki ktien jong nga, ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba bit dohnud. Ïa kine me la leh te ngan sngap jan, me tharai ba nga long te kum ma me. Te mynta nga la wan kynhit ïa me, nga wan buh jingpynrem ha khmat jong me. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba bit dohnud. Da sumar phi ba klet ba don U Blei, ïoh pynshah pynshitom khlem jingpyllait. Kñia ainguh bad pyndon burom ïa nga. Khmih, U Blei u pynim ïa kiba bha. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba bit dohnud. Ïaroh ïa U Trai U Khrist Jisu, Ïeng joit bad sngap ka gospel jong u. Dohnud thymmai to thaw ha nga ko Trai, bad to ai ka jingkmen ka jingpynim jong me. Ïaroh ïa u Trai, u Khrist Jisu. Ïeng joit bad sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la kren kumne ha ki paidbah bad ha la ki synran. Ki stad aiñ bad ki Pharisi ki shong ha ka khet jong u Moses. Kumta to kohnguh bad to leh kat ïa kaba ki ong ïa phi ban leh. Hynrei wat pyrthuh ïa ki kam jong ki. Naba ki ïalap hynrei kim leh. Ki kynton ki jingkit kiba khia kiba ym lah ban kit. Bad ki pynkit ïa ki ha ki tyrpeng jong ki briew. Katba ma ki pat kim pynkhih wat ïa la i shympriah kti ban ïa tynrong lem. Ki leh ïa ki kam jong ki baroh tang ban ïohi ki briew. Namar ki pynñiar ïa la ki pilakteri bad ki pynheh ïa ki rmiang jai jong ki. Bad ki ïeit ïa ki jaka kiba bha tam ha ki jingkhawai. Bad ïa ki jaka khmat ha ki synagog. Bad ïa ki jingkhublei ha ki jaka ïew. Bad ba yn shah khot ki nonghikai ha ki briew. Hynrei ma phi wat kwah ba yn khot ïa phi nonghikai, naba phi don tang uwei u nonghikai. Bad phi baroh khoit phi ïalong shipara. Bad wat khot pa ïano ïano ha ka pyrthei, naba phi don tang uwei u pa, uba don ha bneng. Lymne wat shah ba yn khot ïa phi nongïalam, naba phi don tang uwei u nongïalam, u Khrist. Uba khraw tam na phi un long u shakri jong phi. Jar uba pynkhraw ïa lade yn pynrit, bad ïa uba pynrit ïa lade yn pynkhraw. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ki jingpule ki wanrah ha ngi ïa ka lad ka lynti ban long kiba khraw. Man pa iwei pa iwei ngi kwah ban long ba khraw. Hynrei ka don ar jait ki jingkhraw kaba ngi lah ban ïoh. Kawei ka jingkhraw kaba ngi pyrkhat ka long ka jingkhraw bad ka burom kaba wan na ka pyrthei. Ki briew ki lah ban pynkhraw ïa ngi shipor arpor. Ki briew ki lah ban burom ïa ngi. Haba ngi ïoh ïa ka burom na ki briew, lehse ngi sngew khraw ïa lade. Bad kata ka jingsngew khraw jong ngi kan ym neh slem. Namar kano kane, kum kane ka jinglong kaba ngi ïoh, ngi lah ban ïoh mynta ka sngi, lashai ngin ym ïoh shuh. Namar kata ka jingkhraw bad ka jingsngew khraw, kata ka burom baroh ka shong ha ka ktien ka tylli jong ki briew bad ka jingleh jong ki briew. Mynta ka sngi kin pynkhraw ïa phi, lashai kin pynrit ïa phi. Mynta ka sngi kin kren bha ïa phi, lashai ki lah ban kren tad burom ïa phi. Kane ka dei ka jinglong jong ka pyrthei. Lehse don bun ki briew kiba ap tap, ap ban ïoh kum kane ka jingkhraw jong ka pyrthei, bad ngi tip kita ki briew kim shem jingsuk, kim shem ïa ka jingïeit U Blei. Pynban U Jisu u buh ha ngi kawei pat jait ki jingkhraw kaba ngi lah ban ïoh. Ban ïoh kum kata ka jingkhraw ha khmat U Blei, ha khmat ka bneng, U Jisu u ai ha ngi ïa ka lynti jong ka jingpynrit. Ka jinglong jingsngewrit ka lah ban pynkhraw ïa ngi. Tang U Blei u lah ban pynkhraw ïa kiba sngewrit mynsiem. Te ngi dei ban don ka jingthrang ban long kiba khraw ha khmat U Blei. Ban long kiba khraw ha khmat U Blei kam myntoi ïa ka ktien ïaroh jong ki briew. Ngi dei ban ïoh ïa ka ktien ïaroh na U Blei. U Blei u dei ban peit ïa ngi bad u dei ban ong, nga kwah ban pynkhraw ïa une u khun namar u don ka jingthrang haduh katta katta ban ïeit ïa nga. Na kata ka daw ngi ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa ngi ïohsngew, lada phi kohnguh ïa nga, ban kohnguh kaei kaba ngi donkam ha ka jingim jong ngi. Bun ki briew ki kwah ban long kiba khraw, hynrei kim treh ban kohnguh. Bun ki briew ki shem jingeh ban kohnguh. Ïa ki khun ki shem jingeh ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Ïa ki khynnah skul ki shem jingeh ban kohnguh ïa ki nonghikai. Ïa ki paid ringeit ki shem jingeh ban kohnguh ïa kiba peit ïa ki, ïa ki nongïalam jong ki. Bad lehse ha ka jaka trei ki briew ki shem jingeh ban kohnguh ïa kiba kam halor jong ki. Bad kane ka long ka bynta bun ki briew ki shem jingeh. Wat u tnga u shem jingeh ban kohnguh ïa ka tnga, ka tnga ka shem jingeh ban kohnguh ïa u tnga. Bad ki hynmen ki para ki shem jingeh ban ïa burom markylliang ban ïa kohnguh. Lada ngi peit sawdong, bun ki briew ki shem jingeh namar kim nang ban kohnguh. Balei ngim nang ban kohnguh? Jisu u dang ai la, ai ka daw, ka long namar ba ngim nang ban pynrit. Lada ngi don kane ka jinglong ban pynrit, ngin sa long kiba kohnguh. Haba ngi sdang ban kohnguh, U Trai un sdang ban pynseisoh ïa ka jingim jong ngi. Bad na kata ka jingpynseisoh ïa ka jingim jong ngi, ngin sdang ban long kiba sngewkhraw. Lada U Jisu um pynseisoh ïa ngi, namar ba ngi long kiba kohnguh, namar ba ngi long ki briew ba ïaid ha kane ka lynti jong ka jingsngewrit, ngin sa ïoh shisha ïa ka jingai ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Na kata ka daw Jisu la buh ha khmat jong ngi shaphang ki briew ba leh pop, bad lada ki kohnguh, lada ki pynrit, ki pop jong ki kin kylla long kum ka ïor, namar ka jinglong jong ka pop barabor ka pynlong ïa ngi ba duh ïa ka dur ka dar, ba ngi kylla long ki briew kiba kham sniew ha kaba dohnud ka mynsiem. Hynrei haba weng lut noh ïa kita ki pop, ngin sa ïoh ïa ka dohnud kaba khuid. Bad mynta U Jisu la kren shaphang ki Pharisi bad ki Sadusi, bad U Jisu la ong, kine ki long ki briew ba kwah ban shong ha ka khet jong u Moses, hynrei kim don ka mynsiem ban kohnguh, kim don ka mynsiem ban pynrit, pynban ki long ki briew kiba wad burom ha ka jaka ïew, bad ki long ki briew kiba leh ki kam khnang khnang ba kin dup ïoh burom, kumba U Jisu la ong, ki long kiba pynjrong ïa ka phylactery, bad ki long ruh kiba pyrshang ban pynheh shuh shuh ïa ki rmiang jaiñ jong ki, ban dup da kaba thmu ban ïoh burom na ki briew. Haba ki briew ki ïohi ki ïaid ha kata ka dur, kin peit burom ïa ki, ym namar ba ki long kiba sngewrit mynsiem, hynrei ki long kiba kwah ban pynkhraw ïa lade. Kum kita ka burom, kum kata ka jingkhraw, kan ym neh ha ka jingim jongno jongno. Jisu kren shai kdar ïa kane ka bynta, na ka bynta jong ngi ruh. Bunsien ngi nang kwah ban pyni. Wat haba ngi phong kawei ka jaiñ, bun ki briew ki jied jaiñ, kata ruh ngi lah ban ïohi bun ki briew ki phong bun jait ki jaiñ. Hynrei teng teng ngi don hapoh jong ngi, haba nga phong kum kane ka jaiñ, ki briew ki dei ban peit ïa nga. Ki dei ban sngewkhraw haba ki peit ïa ngi. Bad ki dei ban burom ïa ngi. Wat ïa ki kam barit baria kaba ngi leh ruh, ka long da kaba thmu ban ïoh burom na ki briew, ban ïoh ka jingkhraw na ki briew, ba ki briew kin kheiñ ïa ngi ki kam heh ban ïa kiwei pat. Kumba leh ïa ki Pharisi, bad U Jisu u ong, kum kita ki jingleh kan ym seisoh, kan ym seisoh lano lano ruh. Na kata ka daw U Jisu la phai mynta sha ki apostol u ong, lada phi kwah ban ïoh burom, lada phi kwah ban ïoh ban kyntiew burom ïa lade, to long kiba sngewrit. Ym dei ma ngi ba ïoh ïa ka burom da ka jingtrei jong ngi, hynrei U Blei hi u ai ha ngi ïa ka burom. Dei U Blei hi u pynkup burom ïa ngi haba ngi don kane ka mynsiem ban kohnguh, ba long kiba sngewrit mynsiem. Ko hynmen ko para, to ngin peit hapoh ka mynsiem jong ngi haba ngi leh kano kano ka kam. Kaei ka jingthmu sha lyndet jong kata ka kam? Lehse ka lah ban long ka jingduwai jong ngi. Haba ngi duwai, Kaei ka jingthmu shah lyndet? Hato ban pyni ki briew ne ban pynrit ïa lade? Haba ngi leh bha ïa kino kino ki briew, kaei ka jingthmu shah lyndet? Lehse ngi ïarap ïa ki briew. Lehse don ki briew kiba na pdeng jong phi, phi ïarap ïa ki baduk ne phi ai kylluid mynsiem na ka spah jong phi. Kaei ka jingthmu shah lyndet jong kata ka jingleh jong phi? Hato ba phin ïoh burom, ba kita ki briew kin kren bha ïa phi, ne phi kwah ba kita ki briew kin ïeit kylla ïa phi? Lada long kumta, phi ruh phi don ha kane ka jinglong jong ki Pharisi. Hynrei lada phi leh kano kano kam babha da kaba thmu ba U Trai un pynlong ïa nga kam sngewrit, kane ka long ka dak ka shin jong ka pyntylli mynsiem jong nga, kane ka long ka dak ka shin jong ka jingpynrit ïa ka mynsiem jong nga, hangta U Jisu un sa ïohi ïa kata ka kam bha jong ngi bad un sa kyrkhu ïa ngi. To ngin duwai ha kane ka Eucharist bakhuid ban ïoh kane ka jinglong hapoh ka mynsiem jong ngi iwei pa iwei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Bun sien ha ka jingim jong ngi ngi long kiba sarong, ngi long kiba wad burom. Bad hikai ïa ngi Jisu ban ïaid ïa ka lynti jong ka jingsngewrit bad ka lynti jong ka jingkohnguh, khnang ba men dup lah ban pynseisoh ïa ka jingim, ïa ki kam ki jam, ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka number 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Waiñ wad kpu bad phyrnai ba u pat jong me u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud da ki kti jong u lyngdoh. Lem ka mlen ka snam U Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. Ngi tyrwa la ka jingim, met ryngkat mynsiem to shim. Mon bad mon sngewthuh kumjuh, bor pyrkhat bad ki tip thuh. Ïa la ngi ngi aiti lut ha ki kti jong me ko Blei. Naduh wan da u lyngdoh uba sam ki jingaiei. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang pun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To sngewsynei ko Trai ba lyngba jong kine ki jingmaïa yn pyntrei kam hapoh jong ngi ïa ka jingpynkhuid jong me kaban saitkut ïa ngi na ki jingsniew ba kynja pyrthei, bad kaban ïalam ïa ngi sha ki jingai ba kynja bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei te jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop, bad pynlong ïa ngi ki nongpyrthuh bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ïa ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha ki baduk. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllien ba ki angel, katba ngi pynpalah da kawei ka sur ïaroh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin wanrah sha U Jisu ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ ïa baroh ki jingangnud jong ngi, ba ngin dup ïoh jingpynshlei thymmai na U Mynsiem Bakhuid, ban dup long kiba sngewrit mynsiem, ban dup long kiba wad ïa U Blei, ym dei wad ïa ka burom jong ka pyrthei. Ngin nang duwai ruh da ka jingpynshlei jong ka Mynsiem Bakhuid, ngin long kiba kham khuid, bad U Trai un pynpaw ha ngi ïa ka dak ka shin bad ka bor ka iktiar jong u ba ha baroh ka jingriewblei jong ngi, jingim mynsiem jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u Gregory bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta baroh ki jingthmu ki jingdonkam jong ngi. Ngin nang ïai bteng ban duwai na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka ri jong ngi, jong ka pyrthei, bad North East India, bad khamtam ïa ki Khristan baroh jong ka ri India. Ngin nang duwai, ngin nang aiti kumjuh ruh ïa ki khynnah baroh ba dang pynkhreh na ka bynta ki exam, na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut, ba kiba pang kin ïoh jingkoit jingkhiah. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïai markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ym long ba shym hok ban wan ruh ha ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kin ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ka number 188. Nga thrang ïa me Jisu, nga thrang u long kum me, ban dup pyntngen, ban dup sngewlem. U lok ba ïeit ïa nga, nga thrang dohnud jong me ïa nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngan pasiaw ki jingkhuslai pangnud. Nga thrang ka snam jong me ban sah jingtied babun, bad leh mynsiem bapli jong nga kum ksiar na la baphrang. Nga thrang jingmong jong me. Ko Trai Jisu, ngi sngewbha ïa ka jingwer jong me ban pynrit ïa lade, kumba me la pynrit ïa lade ban wan sha une u kpu ba long kat ka hynñiew dien ba khuid na ka bynta jong ngi, ba me la wan ha ka por jong ngi lyngba ka jingkohnguh ïa u Kpa, lyngba ka jingpynrit ïa lade, ba men pynhiar burom ïa ngi lyngba ka jingdon jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu ha kane ka khyllipmat. Pynshlei ïa ngi wei pa wei ko Jisu. Pynkyntang ïa ka met ka phad jong ngi Jisu. Kyntiew burom ïa ngi baroh kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Katba ngi la duwai naduh ka dohnud, katba ngi la thrang ïa me naduh ka dohnud, na ka bynta ka jingïalong kawei bad me ko Jisu, lyngba kane ka communion bakhuid, communion mynsiem. Me dang wan sha ngi, bad me dang kyntiew pura ïa ka jingpang, ïa ka jingshitap, ïa ka jingtlot babun jong ngi. Me dang ai bor ïa ngi ko Jisu. Me dang pynshlei ïa ka ri jong ngi, me dang pynshlei ïa ka jylla jong ngi, me dang pynshlei ka North East India, me dang pynshlei ïa baroh ki kur kiba pang, kiba shitom, kiba doh ïa ngi. Haleluya, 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 haleluya. Hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ïa baroh kiba duwai mynta ha ka lad jong me Jisu. Ai ba baroh kiba shim bynta ha kane ka jingïaseng bakhuid kin nang ïoh bor thymmai halor jong ki. Ban long ki khun kiba sngewbha ïa ka mynsiem, ban long ki khun kiba dohnud, ba men dup pynkhraw ïa ngi baroh ha ka lad u Kpa bneng jong me Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, Jisu, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor ïa ngi ko Jisu. Ai kiba pang kiba shitom kin nang ïoh bor thymmai halor ki dkhot met jong ki ko Jisu. Ai kin nang ïoh jingkñia ko Jisu. Ai kin nang ïoh jingkñia ko Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Trai ba ka jingbam kaba na kane ka miej ba kyntang kan ai ha ngi ïa ka jingroi jong ka jingim bariewblei bad ïa ka jingïarap ba ïaineh na ka kam jingpynïasuk jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To sngewsynei ban sngap ïa ka jingud jong ki paid jong me ko Trai, bad to pynkhlaiñ biang ïa ka mynsiem ba la tlot jong ki. Ba ynda ki la ïap ïoh pdiang ïa ka jingmap jong me, kin lah ban ïai kmen ha ka jingkyrkhu jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor bad un kyrkhu ïa phi U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka number 61. Kham jan sha me Trai, kham jan sha me. Ngam shem jingsuk na pyrthei na lade. Na them nga mih na pop ban ïalam. Sha me nga phai ban rit ngen ban shongthait. Sha me nga phai ban rit ngen ban shongthait. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long naduh nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.